Kakmi ujan ki kelas neng kala krawila ujung ukun ba om ya jan bat kamiri kabade ka kun karus kabarus ba namar ki barus ba bat ki badok kimchi asu tu jungmot ban kimchi sungtu ika khya ka shan ki jing jung ki badok pasong bat ka ong kun ba iya nget jinga kakmi klet no eka bat ngap perkhat lam da kabanta kalawai jong phi kaban sawan ngam kwa ba ka jing jong phi kan long ka bas sakama bat ngam kwa hiro pa phinten jar onda la shala shisngi onda philadan laki jong ki khun ki kti ujan ki ulong hoaj mai ngasung thu yakata ngen nget yakata namar ke ek kaba phi phi ong kade kabode ban ngatip kham baki kimi ki pa kidai kiblai ki ba ar haka jing jongi kibreo haba kamiri kali motion ki ula stang ban le kya naka kelas ngosi hadu kata kata bat kakmi jong kamiri haba kali laka khun bakas ngosi kala kroi u ban kala ong yu khun ka mo pi kwa balai mo pi pen ngosi ila di hadu kani kani phi mot bi me jong phi ngosi samo khun kumta kakmi kala perkhan baka khun jong ka kan la na ka jing ngosi kan pani pu no da uprio na ka banta jong ka kumta kale kuran ban wei upurlo jong ka bai trelang bat ka hatto u imon persan yaka khun jong ka utau plus ka ula ong ni kong na du menu ngalenga thmuya kata tang bangam dot pat ban ong kanunga das ngo kaman kat namar pangaya sngo kummi kita ki kantin na phi bat kumta ka kami bat uta upurlo jong ka klam da pentep ila ki jongi khun pakin pani thwa henry kila shu fix bat la ni ki bo ba yakatarek bakini thwa chwa shi ki chingi tho kakmi jong ka miri kli thu a kam miri baka de ban ko ngo yala ka jong ka mi mat kan ye tho ba uta upre uba kakmi jong ka miri kala pan bu yaka kasngi kala pai bat ka miri kala sngusi hadu kata kata handrai kam ko pat man pan sngusi la ka jong ka kmi ha kasngi ye tho la dan ma pan kre ye tho ya kam miri kam dan ka jing sngo ba ha ka shuyam ka shu sngo si hantu kata kata handrai ki perla changka ki pan kmen ya ka ki pan tingin ya ka baki ong baka de pan perkhan na ka banta kalawai namar phlayo upri ubet papyang darong shadong pat ki perla chaka ki laong miri kanni kamdai ka chuk ching handrai kanni kade ka chuk spa pat kumta ka miri kala shu ngam no la ka sngam anda upastor ula pani thoya ka bat ula da pani kula dik baro ban onda da dap ka chingkular kilia san kilia tho kilia tar kumta kamiri kala dan la ka jong ka yengasam bat ushan ki ulong upamarwe hadu kata kata hadien katu kanipor kisngi kiya kamiri kalio khun iwe ikinthai ban onda kalio khun kinthai iwe kala ong yala ulok papide ban pet bhaya la ichung ikhon namar pangam ngam chamla sngaw banga imslam hangni hasla pathai ulo chaka ong bale pikin komta ong kaman sem chunga kam hon kam sok handrai ngan le kumno kan nga hapan panhon ime ngam iya chapi handrai ngam matse pat pangne chong bat phi ulo changka ong bale phin prakhat ekata haba philandan le chong ikhon prakhat nakamta kalawai chung ini ikhon chongi yibamanta kumta kamiri klashus ngam patkat ba nangya kisngi kipor hakwai kisngi